Ka primary health center Dangar karon Hapdeng Jingduna Hynrei kale Kam kat ka CHC but ya kan ni alap kino yalam ka Neutral National Youth Front Southern Border Area ha ka jingra juri menta ka sngi ka apoi tri risau jalpsan kat kum ka jingyo I kino yalam ka seng kani ka PAC ka badon ha khaput ka India bar ka Bangladesh ka don kam man kenteu kerdan no sya ka CHC nama ka rukam ajing sekri jong ka yagi pai ba jong ka dong bar ka than kalong ka bakrao sibun ka danga PAC ka don ha ka than khaput ka India bar Bangladesh ka bahap a Mausan Ram Community and Rural Development Block East Kasih District Upsden ka HNYF Southern Border Area rangkat kidkot ba kelang as thongni u lai kendu yau medical officer jeng kata PAC banyakan ya plujing mut bat ban yu sengawi ke jing Treikam jeng ka hakabakum ka seng ka sengudai bandawa ban kentu ke dan no syara CAC kadanga PAC gadai ke barim ha baga aj jing syakri om tang ya ginong snong ki bahap apo ka is kasih Hynrei ya kui pat ki snong ki bahap asau West Kasih District kum ka snong balat bat umpung pendan sok syam mau put kumta ka don kami kene PAC ban kentu ke dan no kenang bagan asyu ke jing syakri ku kampaka bat chana ya ki pai ba je bete ka thai Hynrei po jengkini ke Dangar PAC. Beliau banyak discuss buat medical officer. Dan ini dilakukan oleh statement PAC bamra kamsejong. Ngakwa ban situ ipi bakal ke PAC gede gue ke PAC barimah po jengka state. But haka jingsha kat kum ka jingya kat kum ki criteria ngam ka coverage jong ka ka PAC isnong git how ka population ladai ban upgrade ni ka PAC sya ka CC akiladon ki lurang ba entam de gina ram jong ka ni isnong dangan ki bala pasang ban budien ha blon ka kam ban upgrade ni ka PAC sang CC Hynrei kumpa kalong musim lagi idak kono gunu naglen juga suka bukan respon ya hakani ka ngambo baong bakani ka PAC Dangar PAC omtang ba ka ai service tang yangi kini ki nomor da kusong po discussions Hynrei ngalak manong ba what ya kini kisnong border ke badan sport Southwest Kasih su ai service di lada pianu jor ya ke service jong ka PAC kam so de show la day ba kan la day katung ke service la idei ba katung ka kam ka ba ki trai katung ka duty ka ba ki le la day ban ong no kum ka CC Hynrei ni kumpau gi sokya ba adin ki jing persang jong ki bubun ki bangba mata nagalen jong ki nomi kmat ki bla persang ban ya keren ba soka na mata ban upgrade di CC Hynrei kam simla lo kita te mata ganti ni nagalen jong ki chuna ni sokya habdi baka ko kya kumta ni lawan ban itu yung medical officer but nilai keren halo ni subject ki ni syamba sibun ki Jingduna bahkan di PAC kadon nomor kade ka kapasiti jong PAC Hynrei kat kum ka coverage jong ka bade along kum ka CC